Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ula penlang ya kajing ya keren bat ki khna skul kinong hikai bat ki kme ki paha ka edition bat nriu jong ka program Pariksha Pe Charcha Hatal ka Tora Stadium ha New Delhi. Ka India ka lapha jing tip sha ka Pakistan halo ka jing panthamaya ka Indus Water Treaty. Ka National Child Science Congress kelas sedang ha Ahmedabad ringkat ka jingya don jongki 6,000 saus pangut ki delegates. Ha ka jingya lekai cricket jongki kenthai ka semi-final jongka under 19 T20 World Cup ha padang ka India bat New Zealand ka layak chaprang ha South Africa. Kinong ya lekai tenis ke India ka Sania Mirza ba urohan bapana kilawan ba ar ha kalempung Australian Open Mixed Doubles Final ka balong Mynta ka sni ha Melbourne.